seng FKJGP West Khasi Hills District ha ka 27 tarik Jylliew 2024 ha ka jingïalam khmat jong u Vice President Kardios Kharmuti da ka jingsngewkhia na ka bynta ka jingbym ïoh thikna ïa ka bai bylla bad shah beh kam khlem nongrim jong ki trai jaka bad ki trai muluk, ka seng ka la leit ban dawa ïa ki nongpeit ba kham ha khlieh jong katei ka karkhana saiñnar kaba don hapoh Ruwiang, West Khasi Hills District, ba ki dei ban ai noh mardor ïa ka bai bylla ba sah jong ki nongbylla. Bad ka seng ka la dawa ruh na ka bynta ki nongbylla bar jylla kiba don na katei ka jaka bad katei ka karkhana ba kin pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla ha shuwa ba kin wan trei ha katei ka jaka. Bad shuh shuh ka seng ka la dawa ruh ïa katei ka karkhana ba ki dei ban ai kham bun ïa ki nongbylla Khasi kiba dei ki trai jaka ki trai muluk, ym kum mynta ba ki nongtrei bar jylla ki don haduh kumba 150 lane 160 ngut ei ei, hynrei ki nongbylla Khasi pat ki don tang kumba 10 lane 15 ngut ei ei. Ka jingwan jong ngi ka seng FKJGP West Khasi Hills District mynta sngi, ka jingwan jurip ïa kane ka karkhana Shakambari kaba don hangne hapoh Ruwiang. Ka dei hadien ba ngi la ïoh ïa ki jingujor kiba bun na ki Khasi kiba trei hangne, ba ka jingshah set tulop khah khah ka jong ki, ka jingshah weng kam ka jong ki ba khlem kano kano ka daw. Dei halor jong kata kaba ngi na liang jong ka seng ngi shim khia ban wan mih hangne ha kane ka sngi ban ïakren bad kine ki nongpynïaid jong kane ka factory. Te ngi na ka seng ruh ngi la buh ïa ka jingdawa ba kim dei ban jia kum kine nangne shakhmat, ba kin pyndik ba kin pynthut. Bad kumba ngi ïohi mynta shisha ba ki la bun palat ki nongtrei bar jylla ban ïa ki trai Khasi kiba trei hangne. Ki nongtrei bar jylla ki la don haduh ïa ki 150, 160 ngut. Katba u Khasi u dang don tang kumba ki 10, 15 ngut ei ei. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngi la buh ïa ka jingdawa hangne ba nangne shakhmat ba kin ïaleh hi katba lah ban ai kam ïa ki trai muluk, ki trai jaka, ki Khasi kiba dei hangne hi jong kane ka dong ka thaiñ hi ba kin ïoh ban trei. Namar ngi kumba ngi ïohi mynta ba kawei na ki jingeh ba ha ka jylla ngi ïakynduh ka dei ka jingkyrduh kam. Te kane kan dei kawei ka lad kaban ïarap ïa ngi ki Khasi kaba ngin ïoh ïa ka kam, ba ngin im jakpoh, ba ngin lah ïa kaba ngin pynïaid, ngin bsa ïa ka ïing ka sem. Te bad kumjuh ruh ngi la buh ïa ka jingdawa ha khmat jong kane ka factory ba uno uno u Khasi uba wan ban pan kam ba ki kim dei ban kyrngah lane ba kin kyntait. Te na ka liang ka jong ki ruh ki la ai ïa ngi ka assurance lane ki la ai ka jingpynthikna ïa ngi ba ki ruh ki donkam ïa ki Khasi lane kine ki local kiba don hangne, kiba la long ki skill mo, kiba la nang la stad, kiba la tip, kiba la nang ban thoh ban tar, ba ma ki lei ki kloi bha ban pynrung hangne kum ki nongtrei. Te ngi na liang jong ka seng ngi shu buh ïa kane kawei ka jingtyrwa ïa ki para Khasi kiba don ha kane ka jaka, ha kane ka dong ka thaiñ, ba lada phi don ka jingmut kum kata, nai da ap haduh ba kin da wan khot. Dokhar hi lano lano un ym wan khot. Hynrei ka dei ma ngi hi ban wan ban tur shane, ban wan ban pan ïa ka kam. Ba lada kim ai, lada phi sngewthuh ba phi bit ïa ka kam ban trei, phi biang, phi kloi ban trei, ba lada ym ai, na ka liang ka jong ngi ruh ngi kloi ban ïarap ban wan lang bad phi hangne. Te kumjuh ruh ïa ki Khasi kiba trei hangne, ki Khasi kiba la ïeh noh ïa ki kam, kiba dang sahkut ïa ki bai sngi, ki bai trei ki jong ki, wan pan noh na ki, ngi la dep ïakren ki, ki ong ba ki solve noh ïa kata ruh, ba kin siew noh. Te lada ka phi sngewsem jingeh ruh, phi lah ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka seng ban ïakren halor kata ka jingeh, ba ban pyllait ïa kata ka pisa kaba dang sah ka jong phi. Te kaba khatduh hi ngi na liang jong ka seng ngi kwah hi ban ïohi ba hooid ka factory ka don hangne hapoh Ri Khasi ka jong ngi, pynïaid dubar jylla hi kane ka factory. Tangba ngim kwah pat de ba ngin ïohi ba ki la nang bun, ki la nang jyllei ki bar jylla ki ban wan hangne. Ym dei eh ba ngi isih, ym dei eh ba ngi shun ïa ki. Hynrei ngi la ïohi na ka por sha ka por ki jingjia kiba pher ba pher, ki jingjia ki bym sngewtynnat kiba hangne hapoh factory ka jia. Ngi ïohi dang shu shen mynta kane ka la wan kawei ka jingjia haduh kaba pynpait pynpra khiew ja syndon. Ka jingjia kaba uwei na ki nongtrei nangne kaba u leh. Te khnang ba kum kitu ki kaei kin ym jia, ngi kum ka seng ruh ngin ïatrei lang hi, ngin ïadon lang hi, bad ngin kham sngewtynnat ba hangne hi kin bun hi ki trai jylla ki ban trei ïa ka kam. Kumne ba kim ju beh, kim ju lei lei namar u dkhar hi un ai daw beit ïa kata ngi sngewthuh, un ym batai hi ïa ka jingshisha, un ym batai hi ïa ka hok. Te ngi ruh ban khlieh ïa kita, ngi sngew shem jingeh ba ngin khlieh ïa u daw rim, ba ngin ong balei me beh, balei me set. Hynrei nga shu buh ïa kane kawei ka jingkyrpad ba nangne shakhmat ki nongtrei kiba trei hangne lane kiba don jingthmu ban trei hangne, lada phi ïakynduh ïa ka jingeh ha ka ktien ka thylliej, ha kano kano ka rukom ruh, phi lah ban contact ïa ngi, ngi kloi ban ïarap ban wan ban pynbeit ïa ka kam, khnang ba ka jingtrei ka jong phi hangne kan ym sahkut syndet, hynrei kan long kaba pura.